khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Movement Saphai Unit ha ka 12 tarik Jylliew 2021 ka la synñiang da u khaw sha ki 65 tylli ki longïing jong ka shnong Saphai. Hashwa ban sam ïa u khaw, ka la don ka jingïalang ba lyngkot ba la pynïaid da u Harul Shadap, u dkhot jong ka JSM Saphai Unit. La ïoh ki jingkren na u Bah Ribok Biam, President Saphai Unit, Ïada Langmi Passah, Secretary JSM Saphai Unit, bad u PK Shulet. Ïa u khaw la sam 10 kilo shi longïing, bad ïa u dai la sam man 9 kilo shi longïing. Hello. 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 Ka Jaintia Student Movement Saphai Unit, ïoh ko to i em ine hapoh Saphai dang bun ki u duk u duk, dang bun ki u duna duk shi wa khamtam ha kane ka jingwan chok jingshah ktah ka jingkhang dam. I na ka liang ka seiñ yong i da pyrshang i thoh lad thoh lynti wa kamnu u wanrah lane u e pynjuk pynjam kat i khon wi wa lah cha phi ki nongchong chnong yong i hapoh Saphai. Pdiang i jingeh wa khien yong i, i bha kat i khon wi bor i pyrshang i u thoh lad thoh lynti wi kynchew pra i pra member lane em ki paralok katto katne lyngba ka jingïarap lang ka yong ki da ïoh u thied ïoh u wanrah heini ïoh e cha phi. Dang bun tip iwa dang bun ki um pujuk pujam heini hapoh chnong yong i. Dang bun kiwa dang em kam u e, hynrei na ka liang i um chah de ka lad, um em lad, um em luti de, ni pynïoh i ka lad kat iwa chah i bor i pynïoh pynkda. Hynrei na ka liang i u dang pyrshang i u thoh lad, u thoh luti, wa kamnu chuh, u wanrah chuh chuh, lane u wan pyndap pynbiang chuh chuh ïa ka chnong ka thaw. Pdiang ini jingeh sngewbha iwa khien yong i, bad e ka jingkyrchan lang i, u dang ïa chuh chuh i. Hynrei ko tieng ha katne ki scientist khana ki. To ko ong ki kane ka phase ko lei. Ko ïai ko ktah ïa ki khynnah khynroo. Ki jaitbynriew yong i bun to ha kine ki, ha to ki khynnah khynroo. Khamtam ha to ka 40 snem. Kata to ka jingma. Sa ho em kam kine ki jingjia. Kam i kam ki paidbah. Kam ki paidbah. Ka i ka kata ka jingbah khleh yong i. Ka i kam i kam ki paidbah ki ïa u leh. Ho em u khñiang um ïoh i dei khmat. Ho em u khñiang u pyrshang u psiah ka met yong i, ïoh bam u, ïoh roi u, pynïap u ïa ka met yong i, pynïap ïa ki bru. Kam i kam jait kam i ki bru. Ka i ma i paidbah, ka i kata ka jingbah khleh yong i. Ka jingbah khleh nyngkong ka yong i, to kam i, u pyrshang i u nu khñiang u hoi u tu pyrshang u. Kam nu kam nu hoi u wan u. Kata to ka nyngkong. Kam u leh i, kam u ong u president ne, to nyngkong doh, to ïa dai de, u sait i de kti yong i. U leh i ki wan batai ki i, lymba ki tang hong, lymba u batai wan sorkar. Ha ki kot khubor, ha kine kitai, batai ki i kitu waroh ong ki protocol to u leh i kitu. Ïoh man i sakhiat ki paidbah.